than naduh mynshem snem. Jingïaid EC iwei pa iwei, ka jingshisha lada ngi peit ïa ka MP election campaign jong ka NPP bad RDA pynban ba ngi ïohi ba ki khlem lah ban kren halor ka nongrim jong ki ne ki mat ki jura lane kata ka manifesto jong ki ne ki mat kiba ktah ïa ki paidbah, hynrei la jan man ki jingïalang jong ki wat lada ki sdang bad pynkut da ka jingduwai, ki la shu dait bad ther beit tang ïa ka VPP da kaba kren beiñ, kren khoh, kren kynthoh bad kynnoh lamler ïa u Bah Ardent bad ïa ka VPP. Nalor kata la ïohi ruh ba ki da pynpaw pyrthei ïa ka jingisih ïa ki paidbah tang namar ba ki kyrshan prah haduh ba ka candidate jong ka NPP lei ka da ong ba ki pahnah meinah kim dei ban vote ïa ka bad ki da ñiewpoh bad kren khor ïa ki paidbah kiba sngap, kiba rwai bad shad ïa ka jingrwai prah bad khamtam ïa kito kiba batai ïa ka slogan ha u prah. Nalor kata ki da ibeiñ ruh ïa ki paidbah kiba comments bad thoh ïa ki post ha social media da kaba pynrem ïa ki ba kim lah ban ïeit ri tang ha social media bad kiwei kiwei ki jingpynrem ïa ki paidbah nongkyrshan jong ka VPP. Ka VPP pat ha man la ki jingïalang la khring ïa ki paidbah naduh ki samla haduh ki rangbah bad wat ki tymmen ba kin wan ban sngap ïa ki jingkren bad ki jingpynshai jong ki nongïalam ka party da ka jingïeit jingburom markylliang bad da ka jingsngewrit. Dei namar kine ki daw ba da ki hajar ngut ki paidbah ki mih ban kyrshan namar ki sngewthuh ba ka VPP ka trei shitom ban wanrah ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew bad ban pynurlong ïa ka jingthmu babha jong ka party na ka bynta ka ri ba ïeit jong ngi. Kane ka maïan kaba phylla ka la rung ha ki khynnah kiba shitrhem bad thrang hir hir ban ïohi bad ïoh khublei bad kitbok kitrwiang ïa ki nongïalam jong ka party. Lada dei ba ka VPP ka pyndonkam ïa ka hate politics, ngi thikna ba u paidbah uba stad hi u la kynran dien da lade ba un ym ai ka jingkyrshan kumba u ai mynta. Da ka jingmih jong ka VPP ki paidbah lei mynta ki la kylla ïeit ïa ka politics namar ki ïohi ba dei tang ka synshar khadar kaba khuid ba kin ïoh ïa ka jingkylla kaba bha ha ka jylla. Tang namar ba ka VPP ka kdew bad ïatai paidbah ïa ka jingleh donbor, ka jingbamsap, jingthombor jong ka sorkar, kam mut ba ka VPP ka kwah ka jingïashun. Ka jingshisha ka long ba ka VPP kam ju ïalap ne kynshoit ïa ki paidbah ba kin isih ne shun ïano ïano ïa ki para Khasi ne bym dei Khasi ruh, hynrei ka hikai ïa ki paidbah ba kin isih ïa ka bamsap bad ka pruid ïa ka lynti ban rat dyngkhong ïa ka. Ka hikai ruh ïa ki paidbah ba kin kyntait ïa ka bor jong ka pisa kaba bunsien ka lam sha ka jingsynshar donbor bad ka jingïuh roit ïa ka hok longbriew manbriew. Thikna ba ka jinghikai jong ka VPP bad ki nongrim jong ka ki la suh thied ha u paidbah ka briew Hynñiewtrep haduh u pud ba ki nongïalam ka NPP kim don lad shuh da kumwei, lait noh tang ban kynthoh khlem nongrim ïa ka VPP. U paidbah um dei shuh uba bih, u la ïohi shai ïa kaba dei bad ïa kaba lait. Ngi shaniah ha ki paidbah bad ngi ngeit ba ki la ïohi mano ba wanrah ïa kata ka hate politics bad mano ba pyntreikam pat ïa ka love politics. Clean politics! No clean politics! No clean politics! No clean politics! No clean politics!